Ni ai ngu yu blay ulo don kat lembat ni ne kamit baro shimit ba ni op diang ya ni ka step ke batmai ne ka benta ka good news tv ai ku blay step ipi baro ha ka kerteng jong turai ba nong pen em nong sius pa jongi u Jesus Christ ka jing puson lingkot ha ka ni ka step ngala pension nong rem na ka jing roi sam ka ba khandai puwei ka dekot ka baningkong ka ktin jong blay ka ong uta ubashong ha ka jakari jong ubakli tame unyo yaine hapo ka jingka jong badan bor baro ugraham kok uyatuk kana haye mane shapang ka jing po sneo jong bat kata ka jing po sneo kalong bakat baudang yat kai ha ka por jan miet kensan uloyo snow ki suro ki bhala kom badom babitar markem tawong apaidin bat ngiyo iya sawut ki beriu ki belara da ki ding ki narot bat ki wei ki tiar pen mensaw wah ka jing tieng ngam ti beriu shu ngala pet bat mare kat bala ringkat bat ki jing duai kepada jambha ula perta try sumar yada bat pelat yanga markum ta ha ka jing thaj wong ngala kelon kram hamadan andri wong ka ai ke ba phla ka wan jia ka bakum ka ka por ugraham wong ngai i bakini ki mare na jan jonga handai kimyo i pat yanga nga thia apring surok handai penban kimyo i yanga markum ta wong akan dit na biyo thia hangta nga snow tho ya ka daw bakita kinong shon kimyo i u kalong na marba udon ha ka serngio u nong pen em u Jesus Christ kinong shon ki ya na khmat jao handai kimyo i satya yo u David u de way ni ki sim jong ki Israel ubala experience ubala mat shibon ki aka haka jing im jango bat ki aka ki ba Ukraine bon sen Ukraine da ka aka ba ulamat bat ya shem haka jing im jango haka jing long khna samla hadien ba ula job persha ya Goliath kata kadi ka jing sedang jong ka jing ya lenti ka ba haka jing im jango David bon sen ula di ban sha be thong haus im sol da ka jing thmu ban penyap yo namar ka jing bishni handai ka kti ublay kalong ringkat padu David haki por baro kumta u David wong utau basyong ha ka jaka bari jong bakli tam onyo yaine hapo ka jingka jong ubadan por baro kai ka jingmut jong ka jaka ka bari jong bakli tam habo ong jaka ri ubakli tam ya kedau ya ka jaka bakham long kerpang ka bam long pajba ka jaka ka bakham jarjar bar ka bakum ka jaka hi ka thau ya ka jaka ka bangi shakri ni mane ublay kala panoh ki yeng mane kala panoh ki pulpit kala panoh ki nu ki jaka ki bangi perlut por pad ublay kumta kita ki ba perlut por ban wat ka khmat cha ublay ki ba mane yo kita ki ba shakri o ki por baro kin yo ya kata ka bainong ban yo yaine ban yo ban ri apo ka jingka lani hapo ka serngeu jong uta ubadan por baro shitiu Jacob ka ong tu wan hajan ya ublay ti wan hajan ya pi kumta habangi lek hajan jong ublay ban penlut por badu dei hangta penshem ba un wan hajan jongi bara ba un wan hajan jongi hangta un wan ban ka yengi daki thap niang ki jango kum ki banget ngin yo ban yaine ban ri tengen apo kata ka jingka ka serngeu ki jango haus nem arja khat saw kat bengidinya wan pai nakawai ka program na mau maram nakawai ka manga bat uwi perlok nila wan pai da ka baik kiwai pat kiawan da ka kali nila ya na dien jong kata ka kali ka bal yalit ringkat anda poi ha farm hang ti John St Edmunds kalawan kawai ka kali na neng ka bal pen hair step ba bat kalawan na kaliang ka bakla kam la syu bante lakam kala kiar kat bala kata ka kali ka bang yalit ringkat bat kene kalawan tur sika baik ka manga butu perlok ngesong ala persang ban kiar handrai namar belas tet palat ke jingwan jong kata ka kali ngam la syu ban eiru em ngau banyak ai ka baik ka ka por ngala syu ong itu perlok long ka manu blai ngila syu yeng kum ki babit hangta haka shik lemat la banong setang shik sai bahkan sanga ingi haka bakum kata ka por kalong kum badon batano kata ka kali sekendriang bat kalit ban sanga no sekendriang surok badai ke bakum kata kapor ngakan mau ya kani ka ketin ke jang ublay
Namar bangi don hapok ke jingka ke serniu jong Jesus Christ bangi dang yo lajim. Ko ki perlok bait. Haka jingya lenti pilgrim hasla jong ni ke pertai. Ni mat shibun ki jing ele, ki jing tenjuk ki bangi kenduru, ya ki nong shun ki babunjat, ki bawan ya ke ban let don bor, ban penduk mensim, ban penduk jing kerman yang ikum ki bangai. Ki nong shun, kum ke jing pang, ke jing shitam, ke jing duk ke jing kardo. Ka kamai ke kaji, kayo ke kot, ke pule ke putih. Hendengah kuat banyak tu epi ki perlok. Lada ka sengi kamsyet kerang. Ngiram sengau tu ke dor juga serniu ki ding. Haba ka shit hangta ngiwat ke serniu ding, ni ngiwat ke serniu yeng bangin yok ban rit dengan ke jing shit. Kum taru, kini ki jing ke jing ele, ki bawan ya ke ban len syap ke jing im jengi, ki wan kenang bangin wat ke serniu unong pen im jengi. Namar habadon hapok ke jingka usir ngiau unong penim. Hangta ngisuk mensim. Hangta ngisngau tengen. Ngisngau palai. Namar ngitip ba ublay udon rengkat bat ngi. Usadhu sundar sing uong. Hapdeng ki jing ki ba umat. Bat ye kendo. Jing syak pensitom ki ba syirkai. Uni uong kat nu tengen. Bandon hasir ngiau unong penim. Hapdeng kita ki jing tenju. Ka mensim ka suk. Bat kam kuslai. Kumta ka jing kot na kumta jing Piki perlok agak step kalau, ngim day ban syap tiang, ngim day ban duk jingkerman. Apa yang ki berjasa unai ke jingim ke jangpi, pai si utrai, wadi udah ke donut baro, kot kerpat yo, nama habangi jan si hang ta unjan cengi, baraba ujan cengi, ngin yo ya kalat ban yai ne, hakata ke jingka, lani hakata ke serngio, unong pen em jongi, uji sukres ublen kerku, ya kini ke jingpusana ke diga step, nakam ta ke buram jong. Amen. Tu ngin jadwai. Iwan ya kaban aingu ya mi atrai ublay kupa jing yu pahabeneng. Namar gani ke jing pen kan mau ke ketien ke jame. Wad hikai bangilak ban sengau tu iri ke jing shisha. Wad la ngi de ban ma de ke jing ke jing ele. Ke jing tenjuk ke babunjat ya ke jing im ke jangi. Hikai bangin nang ban kemiet ban pai ban wad ke khmat ke jangi. Syame batang syame hi. Namar haba medon rengkat bat ngi hang tangin yo ban ri tengen. Ke jingka ke serngio ke jame. Ya Rab au blay. Bangin sedang ya ke jingyak lenti jong ya ke ni kesni. Rengkat bat ke ni ke kubor. Bangin yai pet ban rit tengen. Ke keti ke jame ubodon bor baro. Mara bangidon bahaba medon hasenda jongi. Hangta nginyok mat ke jing suk. Ke mensim bat ke jing im jong hi. Ke pemandai kesni. Shim trai ke borom seledihi. Maaf kilat misyam ke jing im. Nabi kini baru ipan kerteng jong Jesus Christ. Amen. Ublay unkerku ngilang baro.